Saw ngut ki shipai BSF ha ka miet jong ka 4 tarik u Jylliew 2024, ki la kawut lathi ïa lai ngut ki samla Khasi kiba trei bylla thep kwai na Pukhri Pdem Kwai, na ka bynta ban kit sha Shillong, ha kawei ka trok kaba don ïa u registration number ML 05 8844. Kine ki lai ngut ki samla ba shah bom lathi kynthup ïa u nongñiah ïa katei ka trok ba kit ïa u kwai, uba la tip kyrteng kum u Mickey Kshiar, 25 snem ka rta, ar ngut ki nongbylla ba la tip kyrteng kum u Bhakupar Kshiar, 23 snem ka rta, bad u Dapkupar Khonglam, uba dang tang 17 snem ka rta, kiba dei na ka shnong Nongtyngur. Katkum ka kyrwoh ba la phah na ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, la ïathuh ba ki lai ngut ki samla ki la ïathuh ba kitei ki saw ngut ki BSF ki la shu wan khlem kren ei ei, ki la phah mih shabar bad ki la kawut naphang da u lathi. Wat la kine ki samla ki la ïathuh bad pyni ba u mar ba ki kit u dei u kwai bad ka kali ka jong ki ruh ka phai shakhmat sha ki bynta ban kiew. Hynrei kine ki BSF kim sngap ei ei, ki la shu bom dusmon ïa ki da u lathi namar ba ki la shoh khawiang. Kine ki samla ki la ïathuh ruh ba tang hadien khyndiat kynta, kitei ki BSF ki la kit ïa u driver bad u la byrngem byrsit ban ym dei ban ïathuh ïa kaei kaba ki leh pyrshah ïa ki. Shuh shuh katkum ka jingïathuh une u khynnah ba 17 snem, u la ong ba u shipai u la pyni bor da kaba u la thep ïa u kuli bad byrngem siat noh ïa u nongñiah kane ka kali. La ong ba ka jingshah kawut jem ha kitei ki saw ngut ka long kumba kyrñiom ki mrad khlaw bam doh, bad hadien ba u driver um sngewthuh briew shuh la pynkit sha PHC Pongtung. मार इनको। ऐसे पत्थर लेके खड़ गए। पत्थर फेंक। पत्थर डाल नीचे। पत्थर डाल नीचे ना। अरे पत्थर फेंक। पत्थर नीचे ना। मत डरो को साले को। पत्थर फेंक। पत्थर डाल नीचे। प्रेम से बात कर रहे हैं, भाई के नाते बोल रहा हूँ। साला पत्थर उठा रहा है तू। छोड़ दे साले को। मैं देखूंगा इसको। गोली मारूंगा साले को। पत्थर मारेगा तू। चीनी पार करता रात भर तू। मादरचोद। ये तो चोरी करते, फिर तुम पत्थर मार रहे हो। वैसे मारूंगा ना साले को। दिमाग खराब किया तू। तो चोरी करते तुम लोग और ऊपर से यार। क्या है तू? क्या है तू? क्या है तू? पत्थर मारेगा मेरे को, पत्थर मारेगा। साले को मैं ठोकूंगा ना। गोली मारूंगा, मार नहीं है। जान से मर जाएगा तू। जब से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे, पत्थर उठा रहा है तुम लोग। ऊपर उठा रहे हो। तुम साले को बोला, हिंदी में समझा दे इनको। इधर ही आना है, ठीक है? तू आना उधर आके। Ïoh ji phi luh por ba bom ruh. Ngan tli em beit. Ine iwei ba 17 snem ka rta dei, 17 snem phi ma? 17 snem ka rta. Hey. Em jem kane ka jong no te, ka jong sei te so no. Pako. Hakudut. Ap, ap. Badeng na deng, ai kejit na, phi badeng. Na deng. Na deng pasti. Ai kejit na lupa ma. Bye.